La don ha kawei ka jaka kaba long khapsor, la don kawei ka briew ka ha kawei ka sngi katba kawei ka kynthei kaba riewspah. Bad ka long ruh ka briew kaba don ka mynsiem isynei ban ïarap ïa kiba duk kiba jynjar, khamtam ki bym don ïing don sem, kiba im bad thiah lyngkata ha surok ne ha kat ki jaka kiba ki ibit ban rieh tngen. Kumta ha kawei ka sngi ka dei ka sngi kaba ka wan mynsiew na ïew, ka dang bun kam ban pynbeit ïa kita ki jingthied kaba ka thied na ïew bad ka buh ka pla ba ka buh pisa hapoh kali. Hynrei kynsan kynsan la wan tuh uwei u khynnah rit uba dang ïaid lynti bad u la mareh, namar ba ha kata ka sngi ka dei ka sngi kaba jur srap, u la lymbup ïa kata ka kali namar ka jingsngewtuid bad tuid kata ka lynti. Hynrei kata ka jingleh jong uta u khynnah kam dei kaba shu jer ryngkat, hynrei ka dei kaba u leh khnang namar ka jingduk jong ki, kim don ïing don sem ban shong ban sah, ki im tang ban shu tuh da ki jong kiwei na ïing ne na dukan jong ki briew, namar ki dei ki briew ki bym don kam don jam, tang ban pynkdang ïa la u khun bad ïa lade. Kumta kim banse ban ïaid da kata ka lynti ban shu tuh. Kumta kane ka jingleh jong une u khynnah ka dei ka buit jong ka kmie kumno ban ïoh ban tuh pisa na kata ka briew kaba riewspah. Ha kata ka jingjia to ngin ïa sngap aïu ki jingkren napdeng kata ka briew kaba riewspah bad uta u khynnah. Phi la pang ïeit, la ong kata ka briew kaba riewspah. Uta u khynnah um pat jubab, hynrei kata ka kynthei ka la ong ïa uta, ap mo ïeit, nga don ki dawai hapoh kali ba ngan ïarap ban pyntah na kito ki dak mong ha ki kjat jong phi. Uta u khynnah u ong, em, ym lei lei, la ong uta u khynnah. U kren da ka sur ba khynñiuh namar u sheptieng ïoh ba kata ka briew ba riewspah ïoh kan ïohi ïa ka kmie jong u kaba pyrshang ban tuh ïa kata ka pla kaba don ha kata ka kali jong kata ka briew kaba riewspah. Kata ka briew kaba riewspah ka la ong, phi la thikna ïeit ba kan, bad ka kren da ki sur kiba sngewsih. Nangta shuh shuh ka la kylli na uta u khynnah, shaei ïeit i mei jong phi? Uta u khynnah u la jubab da ki kyntien ba thylun, u ong, i mei, i mei, i mei jong nga i don ha ïing. Kata ka kynthei riewspah ka la ong, ap shuwa khyndiat ïeit. Nangta ka shim katto katne ka jingbam bad ka ai uta u khynnah ba un rah sha ïing ban ai ïa ka kmie jong u. Uta u khynnah u la jubab ïa kata ka kynthei ba riewspah da ka jingsngewnguh kat bad u ong khublei bad u nguh artat ha ka khlieh shapoh da ka jingsngewdiaw mynsiem namar u tip ba ka dei ka kynthei kaba kham pher bad kham bha pynshah ban ïanujor bad kiwei pat ki kynthei. Bad ka la shim ïa ita iwei i kot lyngkdop bad ka la thoh ïa u number phone jong ka bad ka la ai ha uta u khynnah bad ka la ong, shim kane ka kot, pyn-ai lem ha i mei jong phi. Ka kmie jong u kam shym la mutdur bad ki mih lynti ba kata ka jingtuh jong ki kan dei ka sngi kaba khatduh ha ka jingim jong ki. Uta u khynnah u la mareh beit beit sha ka kmie jong u. Ynda u la poi ha kata ka jaka ba don ka kmie jong u, ka kmie jong u ka la phai sha la u khun da ka khmat kaba buh samki bad i don jingkyrmen namar ba ka la ïoh tuh ïa kata ka pla jong kata ka kynthei kaba riewspah. Bad ka la peit ha pla, ka shem ba ka don ka pisa 30,000 bad uwei u kynji ksiar uba shong dor da ki phew hajar. Uta u khynnah u la ong ba ïa la ka kmie, mei, sngewbha ban leit pynphai noh ïa kata ka tiar sha kata ka kynthei kaba riewspah. Kata ka kmie jong uta u khynnah ka la ong, hooid ka dei, bad nangta kan sa khot ïa ki pulit ban phah kem ïa ngi bad kin pynshitom ïa ngi. Dei kum kata em ba me kwah ba kan leh ïa ngi? Uta u khynnah u la ong, ka ïapher na kiwei pat ki briew, ka dei ka kynthei kaba sbun. Bad uta u khynnah u la ai ïa kata ka kot kaba la ai da kata ka briew kaba riewspah bad ita i kot iba ka thoh ïa u number phone jong ka bad ka la shim ita ka kot, ka la thoh, nga lah ban ïarap ïa phi lada phi donkam ka jingïarap. Kata ka kmie jong u, ngam treh ïa kata. Ka kmie ka la kad ïa kata ka kot lyngkdep. Uta u khynnah u ong, mei, balei, balei mei phi leh kumne? Kata ka kmie ka la ong, sngap ïa nga khun ba im, kane ka pyrthei kaba ngi im, ki briew kim kwah ban ïarap ïa kiba kum ma ngi, bad yn ym don mano mano ban ïarap ïa ngi ki bym don ei ei. Teng teng don tang kawei ka lynti ban im, ka dei tang lada ngi shim ïa kine ki tiar kiba dam dor. Wat lada kim dei ki jong ngi. Ka la peit ïa uta u mar ba dam dor da ka jingkyrmen ba kan die ha uta un pan ïa ne kumno shna ksiar ba kan dup ïoh pisa shibun na kata ka dukan. Ngam shym la mutdur ïa kata ka jingngeit jong nga ba ngan sa duh noh ïa uta u kynthri ba kordor kaba nga don. La kren kata ka kynthei, ka jingsneng ha ka jingim jong nga kan ym dei kaba dei por ban leh ïa kaei kaei kaba dei eh. Hadien ka jingïaid lynti jong ki, hadien katto katne por, ka la poi ha kata ka dukan ba kan die ïa uta u kynthri ba dam dor. Ynda ka la poi hangta, ka la rung shapoh bad ka la kylli la katno tyngka u kynthri u shong dor ba kan ïoh pisa. Uta u nongshna ksiar u la kylli, naei phi ïoh ïa une? Kata ka kynthei ka la ong, o, u dei u kynthri ha kaba la ai sngewbha da ka paralok jong nga. Uta u nongshna ksiar u la ong, o, wa, u paralok jong phi u long shisha iba sbun bad iba riewspah, u long u kynthri uba kham phylla, une u shong dor 10 lak tyngka. Kata ka kynthei ka la ong, o, to ka biang kata, nga nang mutdur u kham dem dor ban ïa kata kaba phi ong. Uta u nongshna ksiar u la ong, haba kumta phi la pynkhreh ne em ban die ïa une? U la kren kum u bym tip ei ei shaphang kane. Kata ka kynthei ka la ong, hooid, ka la ong, ngan sa die. Uta u, nangta ap shaphang, ngan sa leit shim shuwa ka pisa, la ong uta u nongshna ksiar. Hadien ka jingleit uta u nongshna ksiar, uta u khynnah u la ong, mei, ngim dei ban leh kumne ïa kato ka lok kmie, namar kato ka la leh sbun na ka bynta jong ngi. Kata ka kynthei ka la ong, sngap jar ma me, sangeh ban pyrkhat shaphang kato ka kynthei kaba riewspah, namar kan sa klet noh ïa me hadien katto katne por. Shiphang ka la sngap jar da ka jingkhia mynsiem bad ka shim da ka kti ban ïada ïa la u khun bad ka ong kumne, sngap shane khun ba ïeit, kane ka dei ka lad na ka bynta jong ngi, ka jingshah ba ngin ym long shuh ki briew kiba shah jingit ne thiah sha lynti syngkien kum baroh shi katta, ban im noh ka jingim ba thymmai, ban wad noh da ka jaka bad ka ïing ka sem ba ngin im. Sngewthuh khun. Uta u rangbah u jah shiphang kumba leit shim pisa, ynda u la wan nangta ban rah ar tat ar pela kasha ban ai ïa kita ba kin dih. Ka kmie jong u ka ong, shaei kata ka pisa? Ka la kylli ïa uta u nongshna ksiar. Uta u nongshna ksiar u ong, o, sngewbha ap shiphang namar ngam don pisa shuh ban ai ïa phi katta namar mynta. Hynrei wat khuslai, ka pisa phin sa ïoh noh sa shiphang, hynrei ïai ap tang shiphang. Kata ka briew ka la kylli, shaei pat u kynthri ksiar uba nga ai ïa phi? Uta u nongshna ksiar u ong, o, nga la buh kyrpang ha ki jaka kiba nga la dep khang tala. To ngin ïa dih shuwa ïa kane ka sha katba ngi dang ap ïa kata ka pisa. Hynrei uta u tymmen u la leh kumta ban pynbyngia ïa kata ka kynthei, namar u la phone ïa ki pulit, namar u la ipher ïa kata ka rukom leh jong ka hadien katto katne minit. Katba kita ki pulit ki la poi, kata ka kynthei kam shym la shim ïa kata ka sha kaba u la tyrwa, bad da ka mynsiem satia ïoh un sa leh ei ei, ka la pan ïa uta u kynthri. Namar hamar kata ka por ki pulit ki la ïohsngew ïa bad ki la ong, wat nym sngew ei ei kong, phi la shah kem namar nga don ka jingtip ba phi la tuh ïa une u kynthri ksiar. Kata ka kynthei ka la ïaksaid ban lait na ki pulit, hynrei ki pulit ki la ong ïa ka, sngap jar, phi dei ban kohnguh ïa ngi. Uta u khun u la lynñiar namar u la nud palat ïa la ka kmie. Uta u, ym lei lei ngan peit nga ïa phi, sngewbha sngap noh, wat nym lynñiar. Uta u tymmen u la khroh ïa uta u khynnah. Hadien kata, u khynnah u la ong, hynrei nga kwah ban don ryngkat bad i mei. Uta u nongshna ksiar u la khroh ïa uta u khynnah. Kata ka kmie ka la lynñiar da kaba jur, kata ka long namar kata ka jingim bad u khun jong ka ki la jngai noh. Ka la pyrkhat ba u khun jong ka un sa jngai noh na nga naduh mynta ka sngi. Bad ka la dei ka sngi ba kan kut noh ïa kita kiei kiei. Ka kmie ka la ong, shah ïa nga ba ngan leit noh namar nga khlem tuh ei ei. Te une u shynna ksiar u la ong, kong, wat sngew ei ei, kita ki jingkren jong phi kan ym ïarap ïa phi namar kita kiei kiei dei ba phi ïathuh da ka jingthok ka jinglamler jong phi ïa uta u kyntri ba phi la ai. La dei trai da kiwei pat i kong iba nga shah ithuh bha. Ka dei ka briew kaba khraw bad kaba ïarap ïa bun ki briew. O sa shaei uta u kyntri ba ngin ïoh ban pynphai noh dei hok jong une u kyntri. La ong u pulit, uta u baniah u ong, o nga la ïathuh bad pyntip ïa i ha i nongbud jong utu i miss. I miss in sa wan sa shiphang, u la ong uta u baniah. Uta u shynna ksiar u la ong, o itai i la wan. O miss, wat nym sngew ei ei, map ïa nga, u la ong uta u khynnah. Uta u nongshynna ksiar u la ong, o miss, nga pyrkhat u dei u jong une u jong phi u pyni baniah ha itai i kynthei ba u ba riewspah. Da husiar namar u dei u kyntri ba rem dor namar don bun ki nongtuh. Kata ka briew kaba riewspah ka la ong ïa uta u baniah, khublei shibun sir, u la ong ïa, la ong kata ka briew kaba riewspah ïa ki jingïarap jong phi, hynrei ym don mano mano ba tuh ei ei na nga. Une u dei uba nga shu ai sngewbha ïa i, sngewbha shah ïa ki ba kin wan bad nga, ka la ong uta u pulit. Kata ka kynthei kaba dei ka kmie jong uta u khynnah ka la ong, khublei shibun eh. Uta u pulit u ong, nga sngew kumba kine kiei kiei ki la ïaid beit ïaid lynti, ym dei. Kata ka kynthei kaba riewspah ka la ong, hooid sir, ka la jubab bad khublei shibun ïa ka jingïarap jong phi. Uta u pulit u la ong, hooid to ym lei lei, sngi ba suk ba kmen ïa phi. Bad uta u tymmen uba dei u nongshynna ksiar u la kren da ka jingkhynñiuh bad peit da ki khmat kiba sngewlehraiñ sha kata ka kynthei kaba riewspah. Kata ka kynthei kaba riewspah ka la jubab da ka khmat ba buh samkhi ïa uta u tymmen, to ym lei lei, nga sngewthuh. Kata ka kmie jong uta u khynnah ka la ong, khublei shibun miss ba phi la ïada ïa nga ban ïarap lem ïa nga. Ka la pynphai noh ïa uta u kyntri. Hynrei kata ka briew kaba riewspah ka la ong, buh noh ïa phi, ngam donkam ïa ki, phi donkam shibun kiei kiei. Kata ka kynthei ka ong, phi thikna ïa kata? Kata ka briew ka la kohnguh bad wiat samkhi. Ka la jubab, khublei shibun eh. Hynrei balei baroh phi pynphai bad ai noh ïa ngi ba phi long shisha iba sbun palat, la ong kata ka kmie jong uta. Ha kata ka long ka jingkmen ïa baroh lai ngut, kita ka briew ba riewspah bad kita ka kmie bad uta u khynnah. Bad hangta ki dap da ka jingphuh samkhi bad kata ka briew kaba riewspah ka la ong ïa kata ka kmie jong uta u khynnah, lada phim sngew ei ei, ïa ngin leit noh sha ïing jong ngi bad ngan ai ïa phi da ka kam ba phin dup ïoh ja ban pyndap pynbiang ïa une u khun jong phi. Da ka jingsngewkmen ka mynsiem jong kata ka long khlem pynslem ka la jubab, khublei shibun eh ïa ka jingsbun jong phi, ngan ym lah ban siew kylliang ïa phi. Hynrei naduh mynta nga la kular ba ngan ym leit shuh bad ngan kylla noh kaba mut da kaba ngan shu bylla bad bam katba nga ïoh eh. Khublei shibun kong ïa ka jingsbun jong phi. Lada ym don ma phi ngam tip aïu yn jia ïa ngi. Hadien kata ka jingkren jong ki, katto katne por ki la leit phai noh da ka jingkmen sha ïing jong kata ka briew kaba riewspah. Khublei shibun ïa baroh ki nongkyrshan kiba peit ïa kane ka jingïathuh. Wat la ka long kaba lyngkot, hynrei nga ngeit ba ka pynsngewtynnat bad ka pynbyrngia. Khublei shibun. Lada phi kwah sa kiwei kiwei pat ki jingïathuhkhana, sngewbha like, share bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.